India Radio Shillong ka khubor an pulia phi de Mary Nonganti walang. Kimat ki bakong sanjang ka khubor mentak stem. Amla banya sami ki jing tip ki be de ba ka jing penthamai ya ki keteng jing ki nongsong snong ka Assam lani ki NRC katkum ka hukum balayo na ki yeng bishar ba khledo jong kari. La pelong ya ka symposium lane ka program jing emir jing mutlang ka bashisngi halor ki lar klinti bar ki jing e ki bede ba ka jing rap phan klem dawai ha Meghalaya ka jing tap burom ya speaker ka indor bar thawan ka Meghalaya ba don ku par roy kan long la shai ka sngi ki khubor ki babnya ya ki jing tip ha ka bede bar ka jing penthamai ka National Register of Citizens NRC ni ka jing pendung kertengi ki nongsong snong ka Assam amla banya sam lang ba ka no ka kan hun ka ba kan thopru ya ka ying darbar klem de jing bitchwa na ka ying bishar ba khli do jong kari haba jubab ya ka jingkli jong u Ramendra Narayan Kalita jong ka BJP ha ki ying darbar thawan jong ka Assam u menteri wakmi ya ka jing pentri kam ya ka Assam Accord u ong ba amla banya sami ki jing tip baro na marba ka ni ka de ka hukum ka balayo na ka ying bishar ba khli do jong kari ka ying bishar khamashwa kala maham ya o pratik hajela u bakmi ya ka Assam NRC ba umbet banya sami ki jing tip ha ki ki bor ka ba kan thopru ya ki nomi khmat ha ka ying darbar thawan ka jela la pelong ya ka National Symposium lane ka jing emir jing mutlang ka ba shisngi halor ki lar kilenti ba ki jing e ban thong yu phan klem ai dawai ha Meghalaya bar ki ki jela ka than chate lammi katay ka program ka long minhin ka sngi ha Hotel Pinewood Shillong bala panyaya ka da ka International Potato Center bar ka Meghalaya Basin Development Authority MBMA da ka jingkrishan bala yo na ka International Fund for Agricultural Development IFAD lembat ka European Union haba ay jingkren ha ka porpli perda uba LS Shabong ubari officer ka MBME ula pensngau ya shibun tli kimat ki bede ba ka kamrep ka bapenan kam tang da ka sabo khando ha ka jela bat ya ka jinan kam ban kan show ka umslam na ka banta ka kam rap kam riang ulo anu bawat la ka jela Meghalaya ka de ka baru spa shibun ha ka jingdon jong shibun jat ki kin jaba im karang sa dien bha haba yenu jor ba ki ki jela uang baka por kala day ha ka badan kam man yakun ba kiwi ki jela khanang man pen khlan ya ka kamrap da ka sabo khando uang bawat la ka jela Meghalaya kala da pa kar hai da ki jingai e ka maryang pen man ka jela kadang hap ban yakun persha ya ka jinggerdu ka jingkili ka bami ka long hatu ngirang sa dien ha ka bapenan kam ya ki jingai e ka maryang kajela ka pami iway point san hadu arton ukhaw haman la ka si hektar ka jaka man la usnem ka balong hapo jong ka ka bakari ka pami kata lai point san ton ukhaw ha ka si hektar ka negrams kelas dang ya ka jing ai dawai banyada ya na ka jing pang hepatitis ka ban penyo jing mentoy ya kumba sans pa angot ki nong tre ki bahaka kedan group D ki ba shakri ha ka te hospital ya ketika program Aida Wai la plede u director ka Negrams u Professor Dr. DM Thapa da ka ba ya ka injection ka baning kong si kong larihun lingdo mau plang u Medical Superintendent Professor Dr. Nur Topno ula sam ya ki vaccination card chakitu ki bade hok banyo la panya ya ka program da ka office trekam jong Medical Superintendent da ka jingit lang ba ka tanat ka pa ya ka jingni akho le suba ha ka te ka hospital kani ka program Aida Wai yada na gajing pang hepatitis B kan ne hado ka life hoitri unaitung 8000 khat khandai uba heb dhar min ka sngi ula shajiet kum udoloi bothamai jong ka nartiang harilum jaintia da ka ba job ya uba salong lamare da laispa praphuwei vot uheb dhar ulayo 8000 khandai spa sab khandai vot kadba uba salong lamare ulayo 8000 sanspa handrupu pravot ya ketika jingje doloi thamai hanartiang la penya daga Giant Hills Autonomous District Council haka arphundu tri unaitung 8000 khandai bat kladan laingur ki kertong kibe khun hakate kelempung kani ka khubor ka wan shpina ka All India Radio Shillong Lawan kit ya kamet jong u speaker ka yeng dorbar thawan ka Meghalaya Dr. Don Kupar Roy ubala khlat no minsi ublay ha New Delhi bar ka met kala poi minnin kasngi ha Shillong
Menteri Rang Ba ka Meghalaya Konrad Sangma na Lord jong kiwe kinongelam kasan perthai kila don lang hakat lingsun Guwahati ban pediang ya kemet jong speaker balaklat no. La penkit ya Dr. Don Kupar Roy Shah Medanta Super Specialty Hospital Gurgaon Delhi hakakat kendai terik unaitung bandai Shah Sumar. Henen kesngi bon ni kinongelam kajala ki bekentop ya ulat Tathagatha Roy Menteri Rang Ba Konrad Sangma unongelam kalyang persau Dr. Mukul Sangma kila poi hakajaka sa jong speaker ban ai kublei khatdo eu. Kum kada ka buram ya ka mensim balaklat no jong uwei ni kinongelam kajala ka sorkar kala ai hukum ba kanam dan kanu ka jing asngau bha habaro ka wi kajala nadu ka arp khandai terik hadu ka lai phui terik unaitung. Hakini kilai sngi an panhap shiteng ya kalama lairong jong kari habaro ki yang sorkar habaro ka wi kajala. Lasai ka sngi ka lai phui terik unaitung baro ki office sorkar jela ki yang shari ba ki jaka puli ha Meghalaya kin khanglun. Kajing le buram ka bakhaddo ya Dr. Don Kupar Roy kan nong hasora la shai kesngi bat an salaj ban tep don buram hashela hakate ke ju hi kesngi. Bonward kinongelam Rang Ba jangka Mizo People's Conference MPC kan thupru ya Vice President jangka Ulalthan Sanga kila shim ya ka rai ban ino ya ka sing bat ban penyaso bat ka Zoram People's Movement ZPM. Ya kanila ong da uway ni kinongelam ke MPC. Kalami ka jing snguthu ka jing snguthu jingmut ka babaklah pading kidikot jong ka seng hadin ba president jong ka ulalman gaiha sailu dangshan ula pendukut ya ka jing de bat ka ZPM bat ya persha ya ka jing dawa jong ki kattu ka ni ki nongelam ban penyasok lang kawai bat ka ZPM. Laingut ki MLA ke MPC ki bakentop ya Deputy Speaker Barim Kejela Uvanal Lana VL Zaithan Zama bat usi lal sawi vunga kila dap ya ka shiti en akam jongki kum ki dikhot ke executive. Menteri Rang Ba ka Sikkim Prem Singh Tamang ya uba ju kham itho kong PS Gole min ngasngi ula pensngau ka mang tingka jong ka sarkar Sikkim Krantikari Morcha SKM. Kajing pulut pensep hau nu usne mang tingka 8,000 kat khandai 8,000 arpho kan long prahajar ndos pa andopusan point lai henriu kulur tingka. Ugole lo bobadru ya katanat ki kam pisa tingka ka jalau ong ba ya katika pisa ansa penan kam hakitanat tri kam pher jong ka sarkar. Wala ka sarkar kadan pedeng kajing hiran pisa Menteri Rang Ba ulo ong ba ka sarkar kan sa pelat ya ki area ban siu shisen siu ya baro ki syakri sarkar jela bat ikinong bam pension hadin kajing penteri kam ya ka pay commission kabasan. Ka sarkar kelas dang ya ka economic census ka bahnyo na Tripura menhin kasngi. Kani kadi ke jinglum jingkhen ya ka longkaman jong ka yo ka kot ya ka ba an sapliru hakiwe kiwe ki jela ha unai lar bat nailur. Lakmi ya ka tre ka ta da ka tana statistics. Ya ki jingtip ki babnya anlum na man la ka de yeng ki dukan bat kiwe kat kum ki kendon an ki badan ha ka Collection of Statistics Act 8,000 pra. Lakmi lenti ba an sala man pendep ya ka jinglum jingkhen ha uno pra bat ya ka jingkhen ka bakhadu an sala man penmi ha ulber 8,000 arpo. Haka economic census kebala penlong hausnem 8,000 khatlai kidon sanpupra point san million ki jaka penmikam ki ba aikam aijam ya kumba shispa lifeway million ngut ki brio. Men ka sngi la rakhe ka global tiger dia ka leng ka perthai kadi ka sngi bala bu kerpang ban aiji ka isha ka perthai ya ka jingin kam ban penne pensa bat aiji ya dai ki khla. Menteri Rang Ba kari Narendra Modi usa pelat ya ka thuplum jingkhen ka basau ya ka jingdan jungki khla hari India. Katto kani ka khubor kalakut baglawan shpi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kataha ka por prabaji nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbut da ka khubor phareng ha ka por pra khatsan minen. Kani ka dei ka All India Radio Shillong ngom haban amantai ki khubor na Delhi.